Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Kong Angela Rangad ka la ïathuh ba ka longkmie kaba shong die madan kaba rah da u sdie ban pyntieng bad byrngem ïa ki nongtrei jong ka Shillong Municipal Board bad ïa ki pulit ha ka por ba ki wan khynra nongdie madan ha Khyndailad kam dei satia ka dkhot jong kano kano ka seng ki nongdie madan, hynrei ka dei ka riew shimet bad ka nongdie madan kaba im ja na kane hi ka kam. Ka Kong Angela ka la ong ba ki don ki kynhun seng bapher jong ki nongdie madan, hynrei katkum ka jingtip ba ka la ïoh, ka ong ba kato ka longkmie kam dei ka dkhot jong kano kano ka seng. Itu i kong, nga tharai i im don ha kano kano ka seng ruh. Namar phi dei ban sngewthuh mo hangne ha ïew ki nongdie madan ki don kiba don lang bad kato kawei ka seng, ki don kiba don lang bad ngi, ki don ruh ki bym don seng. Ba kata ka dei ka hok jong ki. Ki dei ba ki sngewthuh ba ïalade kum ki nongdie madan ki wan ne ki dei ka dei ka hok jong ki ba kin leh mynta ruh. Bad itu i kong im don bad kano kano ka seng ruh. Phim don jingtip ïa ba ki kong. Phim don jingtip ïa to ka jingrah sdie ki kong. Em, nga la ïohi ha news. Nga la ïohi ba i leh mynta ha news. Tangba phi kylli i dei member jong ka Meghalaya Greater, im dei. Jong kato kawei ruh nga ïohsngew ba im dei, i dei i kong iba shu wan die ba i kane bym pat rung seng shano shano. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.